Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Parlok bi hijong ka dong riboy barok away. Mentaga sengi kedai South Tarik, ka sengi hakaba ka dong riboy, kalayok laga jong ka district jong ka. Bat kanega district kalayai lenti arfu prasnam lenter. Bat hakini ki prasnam lon shibun ke jingkiu hagubun kiliang. Kanjin dala don ke jingya lang ka ba sontanat ka ba he ka ba pentkemen yo pojba jong dong ribhoi. Nrai menta mla bandon kanega jingya kendulang ke jing pendon burom ya kanega sri namar ba ngidai banya le banyo ya ke jingya le persya ya jing don jong COVID-19 bolong ke khlam ke pen kelumar ya ke riboy ba ya ke ri hi ba ke pertai barokawai lar ong yang bangan keren ya lor jong kane namar bangim la bandon ke jing slok lang kom drong riboy nrei hagi prasnem ki bangalaya kane ka district kalaya la don shibon ba ki development ngane thu lengkot hakaliang yung surok, ki school, college, ki government office, ki development agency babun kiliang yang lak banyai. Kila don ki leader, ki nong yelam barang ba, yung dong riboy, ki wala lur, la election, banyo eneka district la kajong. Ndai ki tokim don shu, ndai ki don ki leader mentaru, ki wadang election, ban kente yung dong riboy. Mentang idon ki MLA, idon ki MDC, idon ki nong yelam wa per hala ki dong nong yelam nyam ban ki nong yelam ya ki rutur distri ki district jong ki riboy ki jonge ki officer ki bon ki la no Mr. PJ Besley lo DUS dio civil bo nong kong e ka dong riboy bat ki wei ba bon ba ki la don menta ki officer jonge ki la don bon ru ki sakri ban yarap kan tiu ya kane ka district ki jonge ndai don menta da DC jongi RM kurba ibalayo khandiat ban slok bagade jing dap jongka dap snem jongka riboy ilayo kalat ban don lang ban menta I de don lang bagi cing le thma jongka dongkar jongka riboy jongi bat kane ka khlam ko don menta kajing ya le basubha jongi kalong ban pen pau ya ki baladap ki jing sobha ki bangyo nrei menta ngidon ki jing kendo banyele ya kathma ha ke lockdown ha ba bon ki jinge ki ba ka district riboy borokawai ki hab banyele persya ki nang trai riboy ki trai sitom kata ki don kita front liners bangyong ki badai ki covid warrior ki ba don riboy ki trai sitom idon ki seng bhalang NGOs ki snong ki mai snong ki nong sensar snong idon ru un ki longkme ki MLA ba ki MDC ki bidong rangkat berpai ba ki samla bat ki don kano ki jing fair ki long ka way don jing fair lolong hakaniam la long haka sain persai la galong hakano ki yang baik persya banyele ya ka khlam namar kata hakan nga sngi bakan mau ya ki jingyo ki district isnga bangin nang ai ka mensim ka bak penslur ya ki nong yele ki jongi begin yang scam da ki jing slur bada ka mensim jong ki jing rap iwe isnga tenat bagane ka khlam la penlong ki breu bandon ki jing snow snei ka jing snow lem badwat ki baduk tamru la persang ban sailis nyang bani ai ki jing rap haka ba menshwa ngimla ban yo ikene re habadon ha ka jinge ki breu kla wan da ki jing shania bada jing kermen schem bagane ke jing tli jongki kanura eka bor ba ka ba kham thamai ban tei ya ka riboy ka ba thamai ban tei ru ya ka mekalia ka ba thamai